Ka Seng Samla Mawlai Pyllun hynne ka sngi ka la sdang ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh dap 20 snem jong ka seng, da kaba pynlong ïa ki jingïalehkai bapher bapher, kaban sa kut ha ka 23 tarik u Kyllalyngkot 2026. Ïa kane ka jingsdang ïa kane ka jinglehkmen la wan ban plie da u Bah Nerverius Lyngdoh, Assistant Chief Engineer PWD, ha ka jingdon lang jong ki nongïalam jong ka SSMP, ki longkmie longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Nerverius Lyngdoh u la ong ba kum ka seng ha kine ki 19 snem ba la dep, ki ïakynduh ïa ki jingeh bad ki jingbymlah ban pynurlong ïa kaei kaba ki thmu. Hynrei kine ki dei ki mawjam kiba ïalam ban poi pat sha ka thong. U la ong ruh ba ka jingleh jong ka Seng Samla ban pynïaid ïa kine ki jinglehkai ka long kaei kaei kaba donkam, namar ha ka kam ïalehkai ruh ki samla ki hap ban sei ïa ka bor ka buit bad kam don jingïapher na kaba pule ïa ki kot ki sla. Wat phi la plan nangto bad ban pynlong kaba shisha nangne shakhmat, bad da ka jingthiang phin ïoh kheit ïa kane ka jingïakhun jong phi ha baroh jong ka jingthmu jong ka Seng Samla Mawlai Pyllun. Te ha kane sngi shuwa ban ot ïa une u cake ba thiang, ba baroh phin ïa mad, ka jingim jong phi kan thiang, ka kam jong phi kan thiang, ka jingthmu jong phi kan thiang, phin ïoh kheit ruh ïa u soh uba thiang kumba thiang une u cake. Te shuwa ban declare ïa kane ka sngi kaba mynta, shuwa ban ot ïa une u cake, nga declare ïa phi ba kane ka sngi ka la dei ka sngi ba ngi open, ngi plie ïa ki jingthmu ki jingpyrkhat jong ka Seng Samla Mawlai Pyllun ban pynlong kam. Te ngi ïoh ka jingthap kti ba la declare, la open ïa kane ka sports celebration. Founding president jong ka seng, hadien nangto bud sa i Bah Labiang Tariang iba dei i additional DC jong ka South West Khasi Hills, hadien nangto ka don biang ka jingpynteng jong i Bah Franco, hadien nangto ka wan sa ha ka term ka jong i Bah Golden Kharbuli iba dei nangne napoh Nongkwar, hadien nangto nga wan sa ma nga, te ka wan biang ha kane ka term kaba ar, ha ka kum u president biang. Te ngi ngeit skhem ba ka Seng Samla Pyllun kan nang ïai trei, kan nang ïai im, bad ki samla jong ka shnong Mawlai kin nang ai ka jingtrei lang hapoh shnong hapoh thaw, bad ngi kyrmen skhem ruh ba kin long ma ki pat ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka Seng Samla Mawlai Pyllun, lyngba ka jingai ka jong ki ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Ngan ym lah ban ai bun ka details haba ïadei bad kane, khnang ba kan ym tuh than ïa ka por. Ngi sngewkmen ïa ka jingdon lang jong ki nongkitkam seng, jong ki seng samla shnong bapher bapher, kiba la ai shisha ka jingtrei lang na ka bynta ba ngin pyntlun ïa kane ka program. Ngi sngewkmen ïa ka jingdon jong ki hep ki barit ruh kiba wan shim bynta shitrhem na ka bynta kane ka program ka jong ngi. Bad ki program kiba sah, i Assistant Sports Secretary in sa pynbna ïa ki program kiba pher. Ngin sdang mynta ka sngi ïa kane ka program. Ngin pynlehkai ha ki jingïalehkai kiba pher bapher. Bad ngin pynkut ïa kane ha ka 23 tarik. Bad ïa ka 23 tarik ka jaka ngin sa pyntip. Kan don ka program kaba heh ha ka sngi kut. Ngi khmih lynti ïa ka jingshim bynta ryngkat, shim bynta ryntih jong phi ha ki program kiba pher bapher, khnang ba ka program kan long kaba jop. Kumba la dep ong mynne da i na ka liang jong i samla nongïalam jong ngi, i Bah Wallam Basaiawmoit, i Vice President. Ka Seng Samla kam dei eh tang na ka bynta ka tamasa, hynrei ka peit ruh na ka bynta ka khiah ka shon. Ka daw bah hi ka dei na ka bynta ban kit ban bah, ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ban wanrah ïa ka jingbha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka thong jong ka Seng Samla Pyllun. Kumba ka motto ka ong ba ka jingïatylli sha ka burom bad ka nam. Kumta kum ka shnong hi baroh kawei, ki samla jong ka shnong Mawlai, ngin ïatylli mlien kawei ba ngin rah ïa ka burom bad ngin kyntiew ïa ka nam jong ka shnong Mawlai. Nga ngeit skhem ba phi baroh kiba don hangne phin ai ka kti kamon kadiang na ka bynta ka burom jong ka shnong Mawlai. Ngin kiar katla katïai ïa ki jingsniew kiba pher bapher kiba wan shop ïa ka shnong Mawlai. Kumba ka long ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat, ka Seng Samla Pyllun hadien ba ka sngewkhia palat ïa ka jingdon jong kine ki briew kiba sdang ban pynsniew dur ïa ka shnong Mawlai. Ka Seng Samla Pyllun kam shym la shong kti kli kti. Ki nongkitkam jong ki seng samla shnong bapher bapher ha kawei ka shatri ngi ïakynduh lang, ngi ïarai na ka bynta ban wanrah ïa kawei ka jingïalang kaba heh hangtei hapoh Madan Heh kaba ngi dang dep pynlong shen ha u bnai September. Nangta ngi don ruh kawei ka jingïalang kaba heh hangne hapoh Pom. Kine ki artylli ki jingïalang ki long ban kyrsiew thiah ïa ka shnong Mawlai ba ngi dei ban ïatrei shitom ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong hapoh thaw. Lada baroh ngi shim bynta lang ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw, kata ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, kata hi ka dei kaba sngewtynnat ïa kawei pa kawei ka longïing hapoh ka shnong Mawlai. Ka jingïalang, kito ki artylli ki jingïalang kiba heh kiba ngi la dep ban pynlong ha kine ki artylli ki jaka, nga sngew ba ka dei ka jingjop kaba khraw. Namar dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki dkhot nongkitkam jong ka seng samla shnong bapher bapher, dei ka jingai ka kti kamon ka kti kadiang jong ki seng kynthei, jong ki nongïalam shnong, nangta ki paidbah naduh ki hep ki barit, ki samla, ki longkmie ki longkpa, ngi la lah ban wanrah ïa kito ki jingïalang kaba heh. Nga ong nga katkum ka khubor kaba ngi ïohsngew, ka long ba ngi ïohsngew ba ka khubor kaba bha ka long ba shnong Mawlai mynta ki kam sniew kam smeh. ka la hiar ban ïa compare bad ha kine ki por kiba la dei. Dei ne ym dei na kata? Te nga ngeit ba i OC ba don hangne, i Sir Herwan, i ba ha katu ka por mo kaba ka don katu ka jingïalang, i la phone ïa nga, i ong ïoh lehse ka mih pynban kaei kaei kaba sniew, ïoh lehse ka don ka jingïabom sdang ïa ki nongleh kam sniew. Nga ong i Sir, nga dang kren kai ha katu ka jingïakren bad nga. Nga ong lada dei kam ban bom, hap bom beit ïa kine ki briew, namar ki sniew pynban ïa kine ki hep ki barit. Nga sngewkmen ba lyngba kane ka jingïalang kaba ngi long ha kine ki bnai ba la dep, ngi ïohsngew pat ïa ka khubor kaba bha ïa kaba ki hep ki barit ngi kwah palat ïa ki, namar ki dei ma ki ki lawei kiba phyrnai. Ki khun samla jong ngi ki dei ma ki ki lawei kiba phyrnai na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka shnong Mawlai. Ka jingkylla ka im long sahlang ka wan. Kane ka jingkylla kam dei ban kut tang katne, ka dei ban continue. Bad ki dei ban hikai ruh ïa kiwei ruh, ba ki dei ban pynsat mynsiem ruh ïa kiwei, ba kin kiar kylla kat ïai, khnang ba ka shnong Mawlai kan long kaba bit kaba biang, kaba lait na ka sniew ka smer. Ngan ym pynjrong ïa ka jingkren, lehse. Shuwa ïa kata, kumban shu pynkynmaw, nga la don lypa ïa Mawlai Traffic kumba na lai snem ei. Te nga ïohi bun ki khmat kiba nga ithuh ïa. Hynrei don kata kan ruh kiba bun ruh kiba ngam pat ithuh. Te nga khmih lynti ba nangne shakhmat kan sa don ka jing, ka long ka jingïakyrshan lang iwei ïa iwei, ma ngi na police station bad na phi jong ki samla shnong. Te ngam don ei, ngam don shibun ban kren ei, hynrei nga pynpaw tang ka jingsngewnguh bad jingsngewkmen ïa ka shnong Mawlai baroh kawei ba ka la pynkha ïa kawei na ka unit lane ka tyndong treikam hapoh ka shnong, ïa kane ka seng samla Mawlai Pyllun. Bad ka jingïaid lynti jong ka 20 snem ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Da ngi kynmaw, da ngi peit ïa ki khun jong ngi kiba la dap 20 snem, ka rta phin ïohi ba ki long solid, lada dei kynthei ne shynrang ruh. Te ha kajuh ka rukom, ka jingdap 20 snem jong ka seng ka long, ka la pyni, ka la pynpaw sha ka shnong, sha ki briew baroh ba ka seng ka la rangbah, ka la khlaiñ, ka la strong. Ngi long la don da ki muscle, da u briew la mih ki tyrpeng ba heh. Ngi sngewtynnat ïa kata bad ngi khmih lynti ba nangne shakhmat ngin ïa treikam ha kiba bun ki bynta. Mynshuwa nga don traffic, ngam dei kynduh kam than bad phi namar ngi ïa trei lang beit tang bad traffic, bad ki traffic issues kumto kumne, hynrei mynta ngi don hapoh ka crime lane don hapoh ka PS. Kin don shibun ki jingïarap ba ngin donkam na phi. Te ïa kiei kiei ki jingïarap, trai ngin sa shong pat la ka jong pat ka bynta bad phi, ngin sa khot ïa phi, lane phin sa khot ïa nga, ngin sa shong kyrpang pat mynta. Hynrei na mynta kane ka sngi nga pynpaw beit tang ka jingsngewkmen jong nga ba nga ïoh bynta ban ïadon lang bad phi, bad ai ba U Blei un nang ai ïa phi ki nongïalam ïa ka jingstad, ïa ka met kaba khlaiñ, kaba koit kaba khiah, bad ïa ka jingkitbok kitrwiang ba um ai ka jingkyrkhu nalor nangtei, ba phin ïai tyllun ïa ki kam jong phi ha ki sngi ki por ki ban sa wan, bad ka shnong kan ïoh ka jingmyntoi shibun eh na liang jong phi. Nga ngam don ei ban kren shibun, tang kumta, khublei shibun. Ha kaba phim lah ban achieve ïa kine, nga sngewbha ban ong ba ïa kita wat ju buhteng, wat ju buh noh shi kyndong, hynrei pynbha ïa ki. Kine ka jingur jong phi, kine ka jingkyllon jong phi, kine ka jingïaleh 9 snem kiba phim shym lah ban ïoh kheit ïa u soh, kynmaw ba ki dei pat kito ki nuksa ki ban pynbha pat ïa phi ban poi sha ka thong. Te nga sngewbha ban ong ba khlem da bun ktien ne khlem da pynjrong ïa kine ka jingkren, namar ba ka sa kane ka sngi kaba thang phi shong pyrshah nangto. Te bad ki don ki program kiba pher bapher. Haba nga wan hangne nga ïohi ïa kine ki phew tylli ki competition kiba phi la mang lypa na mynta u snem jong u 2025. Ba phi sdang mynta sngi, ba phin ïaid shaduh u 26. Te ki bun bah kine ki dancing, singing, mawpoiñ, nangta ka cricket, football, basketball, arm wrestling, ngam ïohi, hynrei nga ïohi tang kata ka, hooid. Nga ïohi kata ka miet kaba ïakhun hangtai. Mo, nga dang mut tharai ngan wan ngan ai jingkren beit tang ïa ka arm wrestling, hynrei nga da poi sha sawdong sawkun, ki don lut kitai ki jingïakhun ki ha ki rukom kiba pher bapher. Te nga shu ong kumne, sports. Te main ka long ba ka phi pynithuh ïa kane ka sports sha kine ki hep barit, ki samla, ki longkpa bad kiba la san, kumjuh sha baroh ha ka jinglong jong ka met kaba pher bapher jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Nga sngewbha ban ong ba nga ai ka jingthap kti ïa kane ka kynhun kaba la pynïaid, kaba la tip ïa kane ka pynithuh ïa ka sports ha ka longïing jong phi, ha ka shnong jong phi bad ha ka imlang ka sahlang ka jong phi. Sports ruh kam dei ïapher than na ka rukom ban ong ban pule kot lane ban khreh kot. Kane ruh dei kajuh hi. Lada ngi ong ïa ka arm wrestling, ka shu long ba ngi shong ïakhun tang ïa ka kti. Lada ngi ong ban khreh kot, ka shu long ngi use tang ïa ka brain. Tang ba nga ong ïa phi ba ka sports ruh kam ïapher than na ka jingkhreh kot. Ka long phi donkam ïa kane ka mental health, phi donkam ïa kane ka physical health, nangta phi donkam ïa ka jing skill jong phi kaba phi don khnang ba phi lah ban achieve ïa kawei pa kawei. Ban shu ong ba ka sports ka dei tang ban shu pynkhih met, hynrei kam dei. Kum ka arm wrestling, kum kiwei kiwei ki games, kum kiwei kiwei ki bynta, kum ki dancing lane kum ki mawpoiñ, phi hap ban pyndonkam ïa ka skill. Te imat kane ka seng samla ka kwah eh ban draw out, ban wanrah, ban sei ïa katu ka skill, ka talent kaba ki khun samla, kaba ki heprit, nangta ki longkpa ki don hapoh ka Mawlai, ban pyni ïa kata ka talent ban sei, ban imat phi seng samla nangta phin sa jied ne ïa kine kiba long very talented, ne kiba long qualified katkum katu ka criteria kaba phi buh. Te kine ki seng samla ki don ïa kaei kaei ka thong kaba lehse kam dei eh kaba nga dang mut trai ki celebrate ïa kane ka 20th celebration anniversary, ka long ba kin leit picnic, nangta don ruh kitu ki jingdih pynbuaid khyndiat ban ïasngewbha, hynrei em, hynrei kumta ka dei pyrshah ïa kata. Bad da kaba ngin ïasngewbha, da kaba ngin ïakmen, ngin ïa ïoh ruh ka jingkoit jingkhiah na kane ka kam sports kaba ngi don. Te I wish you, nga ong ïa phi ki samla, all the best ha kane. Bad nga ngeit ba ka seng samla shisien ba ka pynithuh ïa kane, ka la don lypa ki kyndon bad ki aiñ bad ki kanun, khnang ba phin trei bad phin lehkai ïa ki, phin shim bynta da ka discipline. Bad ka discipline kaba ki buh ïa ki, kam dei ba ki khang ba ki isih ïa phi, hynrei ki kwah ïa phi, ki mould ïa phi, ki nurture ïa phi, ki saiñdur ïa ka long rynïeng jong phi haduh ha ïing ha sem ruh. Ha sports phin shu leh kulmar nabar jong u lain, out. Kaba mut ba kine ruh phin shu kren kulmar ki tynsih ki tynsang, ha ka por phi dang ïalehkai, ha ka por phi dang shad, ne phin shu leh ki kam khlem akor, kine ruh ki president, ki secretary jong seng samla kin ong out. So nga shim ba kane ka sports ba ki pynbeit ma ki, kane ka kam ba ki pynbeit ma ki, ki thmu beit ïa ka discipline bad ban sei ïa ka talent kaba ma phi phi don ha kane ka shnong Mawlai. Kiei ki jinglehkai ba nga ruh imat lada nga dang don ka bor ngan ïashim bynta. Te kane dei encouragement jong ka seng samla, ka jingthmu jong ka seng samla. Khlem da ong ïa phi ba phin ïapher ha ka met, ha ka dkhot met. Khlem ong ïa phi phin ïapher ha ka jinglong, jingmut, jingpyrkhat. Hynrei la shim kyllum ïa phi baroh khoit ba phin wan sngewbha ha kane ka jinglehkai. Nga ngeit ba da ka jingsaiñdur jong ki, da ka jingpynïaid jong ki, da ka jingframe jong ki ha kine ki sngi kiba la dep, kam dei kaba suk ïa ki ban wanrah ïa ka rai ban pynlong ïa kane ka sports hapoh ka Mawlai, ka Mawlai kaba la heh. Hynrei nga ong ïa phi ba kane ka jingsaiñdur jong ki, kane ka jingmutdur jong ki ban pynlong shisha pat de sha ka into reality. Kaei kaba ki mutdur hapoh ka jabieng, ka jingmut jingpyrkhat jong ki ban pynlong shisha kam dei kaba suk. Bad nga ai ka jingthap kti sa shisien, nga khot ïa phi ki paidbah baroh ban ai ka jingthap kti sha kine ki nongkitkam kiba la lah ban pynlong shisha ïa kane ka jingsngewtynnat ha kane ka shnong Mawlai jong ngi, ha kane kaba ngin ïa ïoh ban ïakhih ïa ki kti, ïa ki kjat, nang pyndonkam ïa ka jingnang ka jingstad, pyndonkam ïa ki skill, ki talent kaba U Blei u ai. To ngin ai lang ka jingthap kti da kaba nga sdang ma nga. Kane ka bynta haba kumno phin pynshlur ïa ki khun samla. Lada don ki khun samla kiba don shisha ïa katu ka sap. Namar kane ka exam kam dei ka exam kaba suk, kam dei ka exam kaba ngi ong ba ngin shu khreh tang haba dei por ban shu pass, em. Kane ka donkam ruh ïa katu ka ability jong phi, ka donkam ïa katu ka competency jong phi, ka donkam ïa ka knowledge jong phi, ka donkam katu kaba long very broad spectrum, kaba ïar haduh katta katta ba phi hap ban tip. Namar shisien ba phi leh ïa kane ka exam, ka mut you should know everything about India and should be very familiar bad kaei kaba dei jong ka Meghalaya. Te ngi da thrang shisha ïa kine ki officer, kumba ngi ong mynne ngi la duna bad kiwei wei ki officer kiba heh. Ka don ka capacity phi, nga tip ka don beit ka capacity. Ïa kine ki samla ruh, kin ithuh ïa kata ka capacity jong phi, bad kin mould, kin design ïa phi ha kata ka rukom kaba dei. Nga sngew ba kane ka seng samla kan ai ruh ka kti kamon, namar kito ki khun samla kiba don ïa kane ka sap ïa ka phong, ha kaba kin ïaleh ïa kane ka exam, bad hapdeng jong ka jingpynkhreh jong phi ïa kane ka exam phin sa sngewthuh, where do I fit in? Hangno nga fit in? As an IPS or as an MCS or any government higher officer, ha kita phin sa lap. Te kine hi sa batai phi, kine ki sa ong ïa phi. Bad nga la ïaid lynti ïa kane ka kam la bun bun snem mynta. Bad kum u field officer nga la ïakynduh ïa kane ka seng samla ba ka dei ka seng samla kaba trei shitom bha ha ka por nang bat ïa ka roads. Te kane ka surok jong ngi ka leh ruh da ki pipes na pdeng jong ka surok, te ngi la shem jingeh bha. Kine ki seng samla ruh ki la ïadon bynta kumno ban resolve ïa kata ka issue khnang ba ngin ïoh ban pyndep ïa ki kam. Bad ngi la ong ïa ki ha kata ka por ba ngin pyndep ïa kine ki surok shuwa ka Christmas. Bad ka dei ngi la leh shisha ïa kata shuwa ka Christmas. Kam don shuh katu ka jingskit jong ki scooty, namar katu ka ktieh bad katu ka pum pum hapoh ka surok. Te ngin ïatrei ryngkat bad phi. Te nga sngewbha ban ong ba kine ki Rest, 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 rest. Go! Stop, stop. Ready, go! Winner report.